Hashwa bangin stang ya kani ke jing duai menta makar pat epi ban sngoba ban sam lam shakiway but what klat ban subscribe kum kadak pa pi support ya kani ke channel ti shwa bangin stang ya ke jing duai menta tungin pelut kendiat por ban sngap ya ke ktien ublay na ka bible namar ka ktien jong u ka ai jing kermen kapan jai ya kamasim bat kapan kre ya ka do nu jungi banwan sha ka jing ya don lang bat utrai ha ka sam khandai phu ar ka khot iwe do ar ka ong kumne kalong ka babha ban ai ngu ya utrai ban ruai ya ro ya ka kerteng jong mi ku ba halor tam ban pan pana ya ka jing it spoon jong mi man step bat ya ka man sim bat jutang jong mi man ka mi Madha kasithi banang kong sha ki Thessalonica chapter san kat khot khan riu hadu khat phra ka ong tu sngo kumen barabor wat chuppe bandwai tu ai ngo yau blai ha ki e baro kani ka long ka mon u blai na ka banta jampi hau Christ Jesu para banget be ngakwa bangin pusan lang ya kini kita khot na ka Bible kat bangi dang perkhat artat hadu kanu kadon kam yangi mansungu yau blai hashwa bangin thia no menta kami namar baro chisngi ngi latrei laki jong ki kam bat enda lakut ka portray jongi menta kasngi nila yo I yaki babun ki e bajia ha ka jingyai dan ti jongi menta kasngi don ki khap bangi mat ya ka jingkamen don ki khap ru bangi mat ya ka jingsngosi Henry wat hapdeng kini baro ublay shem la ino yangi kajing ai ngo la ni kajing sngo kapan jan yangi sha utrai kapan kan mau yangi ba ulong ubabha ubayit bad ubayai ne junom ladangi pe tang sha kijing kado nut jungi kandap da kijing kuslai Henry habang istang ban kan mau ya kijing bad ka jing yarap jong ublay kaman sim jongi kandap da ka jingsuk mat ka jinge jongi kanang kham khlain mat kanang kham scam kumba ong ha ka sam shispa ka khot saw to rung da ka jing ai ngu ha ka temple jongu da ka jing ya ro ya ka chaka kentang jongu tu ai ngu yo tu kurkhu ya ka kerteng jongu para bangit be ka jing ai ngu ka long ka lat ka bapli ya ka do no jongi sha ka jing yeshem bat utrai wala da menta ka sngi ngi ma tang ki jing Henry dang don shipun ki daw ban ai ngu yaw blai ka jing im ka man sim ka kot ka khia ka yin ka sem ka pam ka ka jing ya da bat ka jing isin ai jong blai kini baro ki de ki jing kurkhu jong blai bat ngim dei ban klet yaki ti kumta tungin ya duai lang kopa yuan khamat jong mi ha ka kerteng ba koridor jong Jesus Christ ni ai ngu ya mi na ka banta ka nei ka miet ni sngu ba mi la ai jing im yangi hadu ba kut ka nei ka sngi ni ai ngu ya mi na mar ka jing is nei jong mi ka ba yai ne bat ka ba thammai man ka sngi kutrai nga phla ba bonsin nga sngo ba mi ai nga ki jing banya ki jing kurkhu jong mi bonsin ngala klet ban ai ngo na mar ba ka jing kala pendap ya ka jing mut jing perkhat jonga try to map ya nga to sai khu ya ka do nu jonga wat ai lat bangan klet bat ban shim sting ya ka jing kurkhu bat ka jing bha jong mi ai bangan long ka priu ka badap da ki jing sngo ha ka do nu jonga ko play hikaya nga ban yo ya ki jing kurkhu ki baret ki banga chuklet ko try nga ai ngo na ka banta ka jing ring man sim ka kot ka khia ka bam ba mi la ai ka yin ka sem ki paralok ki bahaying bat ka jing ya da jong mi manta ka sngi baro shi sngi nga ai ngo ya mi na mar ba wat habang ngat ha ki jing mi dang don rangkat bat nga mi ya lam ya nga mi ai bor ya nga bat mem shem la ino ya nga ko try la da don kanu ka jing ka badang pen khuslai ya ka do nu changa ngai ti lut hakti jong mi
tu ai nga ka jing suk ka batam ya ka jing sngo thu jongi ki breu tu pendu no ya ka jing shepting ka jing bitar ka jing sngo si bat ka jing kuslai ai ba ngan thia ha ka jing suk da ka batip ami dang pet bat sumar ya nga duai ru na ka panta ki bahaying hasem jonga tukur khu yaki tu yada yaki matu ayaki ka kuat ka khia bat ka jing suk nga duai na ka panta ki bapang ki ba jinjar ha ka mansim ki ba du jingkermen bat ki ba shem jing e tokta yaki da ki kiti jong me bakin dup yo no ka jing ko jing klan bat ai jingkermen yaki ko jisu nga kwa ban sedang na du menta ban im da ka jing ai ngu ya me man ka sngi bat man ka men watsha bangan ap tang ha ki por banga shem jinjar ban kan mau ya me Henry ai ba ngan sngongu i bat ya ki jingker khu ki ba rit ki ba mi ai man ka sngi nga ai ngu na mar ba milong uba it uba hok bat uba yai ne nga sngongu na mar ba me memju kala nga sngongu na mar ba me layap bat mi pat na ka penta jonga nga sngongu na mar ba ka jing e jong me kam chukut ngai ti ya ka me jonga ha ki ti jong me tupha ya ki angel jong me ban ker sau dong ya nga bat ya ka yin ka sem jonga ai bang ngan thia aka jing suk pat ngan kendit ngan step da ka bor ka bat mai ban ya ro ya me kini baro ngan duai ha ka kerteng ba ko do tam jong Jesus Christ amen lada ka ni ka jing duai ka ai masim me phi to pelong ya ka jing im jong phi ban duai man ka sngi ka rukom ban ai ngo ya uble wat ha ki sngi ki ba e ru namar lada pishem jinjar ka no ro dang don ka e ban ai ngo ya uble utrai un kurku bat yada ya phi thia ha ka jing suk jong uble amen